Film kelas dang daga bang ye hakata ke janmin bajur slam baladan uwei ubriu bakerteng uwuk ula penyap ye uwei ubriu bat ula buri ya kemen jungu hapok ke bahan kali jungu Henry ya ke suitcase jong tau ubriu balasya penyapan ula bej hasrong Henry shipang palu baladan bawan shim ya kata ke suitcase bat umithu manopat badai utau ubriu Tihedin le ye baladan utau uwei ubriu bat bakerteng uje ubasa wai hakata ke wei ge yeng baru ulamon ban pasti yelade namar ba umyo kam yo jam umdon pisah hiru umdon kurdon jat ru ki bapeju te kata ka jing sngok lat te ulamon ban shim yala ka jong ka jingim da ka perkhat balada un yap ru umdon hire ba patial nane ban ong ban sngosi nak ban ta jungu te henre hamar ba umon ban pathat yala ka jong ka jingim kata ka try jing jungu kalawan ban pan bai wai ken na u baru kal ken hit yu phuk phak shene shatai ken da ki tien gi bakhor mat kala ong roh u ba usmai utung sngo kum ba upun lane u yap ken iman ba jusum ken te mo urul ong hakaba to un sai kata ka bai wai te makaru kala leit no henrei mo u pat ula perkhat ken ba haswa ba nushim mila ka jong jingim lane ba un yap ka ba ha ba un da sum shwa ken te u je ula leit shakata ka wei ke jaka sumpat ba bat anda ba ula poi ula yo tau briu u ba da irus pa ba baru tau briu ru de wuk u ba de tau hitman nang penjab briu Bad hang tau je ula ya iru ya kitiar jong wuk kilam giba irem dor suda. Tiadin pat ja kumnor ba wuk ula yat bad ula kum yu ha kasaban bad ula betuj bad la lempat yu hang ta hadu ba ula yap ler. Bad hakata ka jing syak lempat ru kakti wuk kala kumbret ya ushabi jong u hakajat jong uje. Bad hang ta ru uje wut ula keliang ya ushabi jong u bad ya ushabi jong wuk. Bad hagita ki shabi don ka kerteng jengki. Tegamon ke kerteng jong uje kala poi syawuk bat ke kerteng jong wuk kala poi syawuje. Ti anda bagi doktor kilayawan kit yo wuk sya hospital. Ti kumta kilatip kerteng yo wuk kumuje ken. Nama rahau syabi don ke kerteng jong uje. Bat kitiar jong uje ru kilayakit langsung don bat wuk. Ti ka jingkeli kalong na ki yo pat ya kitiar jong uje ban penkit lang bat wuk. Kajubab kalong kumne PEM hakata jakasum ladon ki senduk ba kita ki bayawan sum ki syat bu tiar kan bat kita ki bawan sum ki dan laki jong ki syabi ha ka ba ya dei bat kita ki sendukin te dei hang ne ken ba anda ba uje ula keliang yo syabi jungu baru wuk te anda ba ki lalit pli ya kata ka senduk ba ya ha bat ka kerteng jong uje te kumta ki lara no da ki tiar jong uje yo wuk te hang ne ngangen phile ya sung thu ma bat hadin pat anda ba uje ula lit pli ya ka senduk jong wuk hang tau li baki tiar jong wuk kilong ki barem dor suda pad hang tahiru uje li yau shabi yeng jong wuk hari nang tali ba uje ula riam dagi jan barem dor jong wuk baru ula le khan hiru kata kata us ngau yal de kumba ula kiu hiru syabdang namar ba umjuyo kum kini ma ule bru baduk ti hadin ru ula nya ya ka kali jong wuk hadin nang taru ula le siu shwa ya ka bai wai jong kata ka yeng ma hadin sakiram kidukan jong ki bru ki basa ram utip da kano banai ru nang taru ula le khan mandi sekrat kumbau tau beriu baru spae haru kata-kata hadin ru ula le syakata ka wei ga thai samla ka ba ai ram yu bar ula pendep ban siu ya karam jongka bar ula keliru ka bakal don semla ne em ndai ka ong panban bakal don lok te kum tau las ngosi kumba shipho pon 100% e kamon batang khandiat imo ti hadin anda ha ba ula deb lut ban siu ya kita ki ram ki sya jong kita ki beriu ti hangne par ula syong perkhat Henrei wan penban kata ka jing sngau u ba us ngau long pop ken ban pendon kam ya ka kamai ka ji jong ki wei lane ya ka hak jong ki wei na ka banta jong u ken ti hadin ula rai ban leit no sha hospital ban pen pilot ya kita kitia jong wuk baru tomorrow ban leit pen pai ha ka ba sop ken Henrei anda ba ula poi u wuk ula kendit tang ba ka memory jong wuk pat kam trei kam shu ken namar ba kata ka jing syak lempat ka bajur te ka thut no ka memory lane kata ka jing kan mau jong u bat mkan mau shu hiru iya ke baladem pat yala de rum tip hiru ka udai wekin bat hang ne ru wuk ula kali yo je ba mau udai we henre uje ula ang ba udai perlok jungu bar uje ru ula shifting yo ba wuk u ithu yu henre wuk u klem ithu hi lene kan mau yu bat hang ta hiru wud uje ula mi bat ula ra biang ya kita kitir jong wuk te hadin ketu kan esngi la yo ba wuk ula mon ban mi na po hospital tang ba uhap ban siu ya kabil hospital gen ma tang ba don pisah kata ke insurance ke ba udon ru kade ke kerteng jong je bat kala kut snam te hang tau shem jingge ken balada siu bil ru yo ira ban mi na po hospital ten rei kadon ka wei ke staff nas ke ba kerteng ke reina ke ba bahamen sim ke badon ke jing tip lem prabriu te gala siu no iki bai hospital jing ubaro te hedin ke reina kala litbu yu shiying ke badai ke address jong uje namar yo wuk latip yu kumuje
Ti hapo ka kali ka reina ka ong ha uken ma lada pet ye phi ti I kumba phila rang ba pha tang ba ka ID card jong phi pat phidang don kumba arphos na me ye te ubuk pat long ha ka tip kat ba tho ha ID te kan long kum ta hi tharai namar mo uru yala de umpat kan mawi ye ti andala poi shi ying jung u pat kalau ye ba ka ying jung u ka long ba jabo hadu kata kata ba jakhang ma smai utung ru kata hi bat kalau ye ru yop telai phasi bat kadur bala thang ti hang ne kala sung thu ba iman ba uneu briu lamot ban phasi yala de haswa bon poi hospital la ne haswa bon du ya kata ka memory la ne ka jingkan mau jungu te haba kala ye ya kata ka jingduk jing kerdu jungu te hang ne kin ka reina kala perkhat bai om ikop hiru ba uneu briu dang la ban siu ya kata ka ram jongka bat makaru kala ong hi hu ba ya ka ba menta te dei hi ban perkhat ban siu ya ka ram jongka hanrei ka ba bon dei ban yo shwa ya ka koi ka khia te hang ta kala phet no ti hadin ke jing lei phai jong karena la ye ba ka ying jong wuk kala khoit namar ba ula de ban pen khoit hadin ba ula de ban pen khoit pan ula le sya kita ki paramarjan ban keli khubor ba kin pen kan mau ya ka jing im jong u kin kalong kumno kin haki pormenswa namar yala de ula kret ba ulong kumno henrei anda ba kila tip ba ma u de utau je u ba ja kham ma tikim tre shu ban ya kren namar barok kita ki paramarjan ki ba ya sa jan bat u kila isi ki nyuje hadin hane ru ulai kendu bat utau wei brio bat uwok ula keli jing keli yu henrei penban utau beriu uba long shit kli umto ula kenroi penban yu uwok pada hang tau uwok ru ula skill karate kin yu pada hadin uwok ru ma andah ba ula skill yu ula langok kin ba utubit ban yasyo ti hang ne ru uwok ula perkhat bat ula ong halade pleng ngatubit ma ban yasyo haki pormen shwa ti kumba hadin shitio e pat la ye ba karena kalalit khmi yu bat andah ba kalai yu ba udang di secret bat ula jerho ti kumta kal ong hu ba undai ban sange kin bandi ya kita ki jingdi ki bomdei te henrei ula ong haka ba ula lap na po jong kata kadral ba udon secret ti ula di kin war ula mun ba yala de ma ba men shwa ba ushat di secret kin takadau persang bandi henrei penban kata kamen jung kam yaham henrei kita ki secret ki de ki jong uje kin ma namar men shwa uje usa hangta te hangne uwuk ula ong haka ba ula sngotu halade ba kamen jung kam sha bandi duma henrei kamen jung pat katbit ban yasho bat udan ru ka skill ru ban kawang tari hakan ro kumbau dei u karate ken baru ong haka bos ngotanat ban le khoi te hang ni ka reina kala yo idea ban yalami u shadukan jong ki ken bon tre lang bat ka kmi jongka bon long kum utau nong yada la ne utau nong yarap ma laman ong da ka phareng kumbau long ugat ken namar bunsin hadukan jong kian ki shaddan ki bri ki babu a ki bathlia ken ya ka kmi jongka bat yakaru te haba kum tau uguk unyo ken ban yarap ti anda ba utrei bat kiru kia ong yu ba undei ban pen I ya kadur phu sam khi jung u namar ba kadur jung u ilong kang de to ilong satrup te kidan ki customer ki ba ima yu te kum ta ma uru ula syurmon ban pen kering la ne ban ong ban pen itenan ya kita ki customers te hadin pat haba phai uje te uje ula prakhat ba mentau wung ula bi sisin ong ba kan mau la ne ti be e yala de rumo te hangne wuk ula rai ban lech sa na da ma u ken syakata ka ying jong wuk te kum tau la le da ka ba open dan kam da kata ka GPS na kata ka Google ma bantip ya ka ying jong wuk bat anda hawa ula poi ula ima kan ya ka ying ba wuk ula sa I kum bakala jan poi shaban ga jing jerong ma te hadin anda hawa ula rum syapo jong kata ka ying bat ula ong halade ngan sajak lenti ban im hang ne ying hakata ka he bat ka standard palat ru Shipang uje ula pen ya ki jan jong wuk bat lu I ba wuk udan shibun kita ki uniform pulit Badhang ni uje usa perkhat ba iman ba wuk ula pandai pulit la ni komando. Ti hadin uje ula pli ke TV tang ba amran channel ye te kum taw la thia thait na. Te sipang pat anda ba ula khi ula ye ya kata ka TV ma ba kata ka TV kadan kata ka we ke bru ka ban penyam ya la de. Mar ka kerteng jong kata ka bru ka de ge ju. Badhang ni ula shifting ndre penban ka ju ka shu practice ya la de da kita kitiar ban pentebit ya la de man ong ban yada ya la de ma na ki jing snew. Tang bahang ni ngimpat tip ke e kene geju balai la yo I ya ka hapo ka CCTV jong wuk andrai tongin ya pe shakmat ban tip ya kata ti hadin la yo I ba kala trai ge jing khan yo je bar uje la li khanra hapo jong ta ka fridge badan jing bam ne aman bam andrai amdan ye tang ba ula lapan ban da ka senduk badam tang da ki pisa ti mo uru uklong snam jong ula kande bar ula jan jap ler namar ba umju yo I pisa kande kane ti hadin uje ula shu order ge jing bam ban bam pi no full ging to Namar bom juyo ban bam bahagen ti hendrei anda ba ula dep ban bampan ula lej hakata ka jaka buwan ul lakta yu to boy bilar hendrei kadan per kejing khang ka basu plihi pat da ka bayalam syakata ka we pat ka kamra ka balong ka bakendong bat hangta ki don ki tiar jong wuk ki ba syarkai sudah
Ngadu ki tir pan mensau, hadu ki kamera ru ki babun, ki ID card su ki babun, bat ki don ru ki kato keni ki tir ki ba shirkai ki barem dor ru kata. Ti hang ni uje ula perkhat ba wei ni wuk. Hang ta ru i ya kadur jong gaju, bat hang ta ki don ki files ba wuk utho, ba kaju kadai ka briu ka baju tray teng bat kita ki gang ki ba shirkai ba. Tang ba hadin pan kaju ka shed yaki da ka ba pan pau yaki kam sneu jongki, bat ru kalara da pen drive kin ban proof yaki ta ki jing shisha. Te kumta kita ki gang ki bek thong ban penyap no yaka. Te dei na kata kadau ba kaju ka don hapo ka jing pit benia jong ki pulit. Tang ba manta pat kadang don hapo ka ying jong wuk bat ngimtip ru balei ba wuk uset yaka. Uthumo ban penyap ne ban lei yaka ngimpat tip. Tang ba tongin ye pe shakmat ban tip yaka jing shisha. Te ba phai bat show wuk haba pe shakata ka kam dukan jong u kalang ba biam u enjoy kata kamu sngop tanan. Tang ba hagawi ga sngi pat ula shak khot ban shoot film bat kita gi rushnong. Te mo uru la lej Henry tebit pat ban acting te kata ka action jung ko longa flop te ula syak kena ula syak tho sibun e hadin pat anda haba la ai bai sngi kata ka kam ak film jengki te hangta ka kon ka pen I ka kerteng jong ukpa jong uje basa ha kata ka wei gadang te kumba wug ula kam yele de ba ude uje te ula lekin syak kata kadang ba ukpa jong uje udan ba ukpa jong uje ude nong khap snyu padanda haba wug ula I utop teman ula isnai kin umon ba ude ukpa la jong tang ba uwag ukhlem kren ai mo yau to teman namar bos ngau le ranyel de ba ulang phlap ka jingim jingu padanda ba le I le ya kata ka kalendar ba to kupa jong je usai duai nak menta jong u bon long briman bri ka jingim te hang ta ken kalana pas ngusi shu u ba ula ong ru halade ba ba nom kren ki ba hing sem namar balai ba ka phlap de ka jingim jingu ma baru ka wer ka long ba lada ombiang kata ka kam ka jam wat ki ba hing sem na jong ru ki benjin tin rei ba komik pat hangne ka long ba utau temen thu ke nyowuk namar uithu tang yo je ba hisha ke nyoba de khon jungu hanre wuk pat hangne umon ba ma u de je te takada usngosi usngok thang habau tok temen ule ba mithu lene ule ba minthi ke nyu ti hedin anda ba wuk ula lej sedukan te ula yathu ha kita ki perlok ki pa ya trelang hatau ong ba ulawan jengo yo pa jungu tang ba ule ba mithu te yo paru namar ba umyo pista te ban ayu handai hangne wuk uang ba untristam pat ban long kum to waktor panda ba ula ruspa sakr khu yo pa jingu ye ki ngesam jingki ti kita ki ba yo snau ru ki la ya ro ya ta jing thrang ba bha jong wuk te ba phai pat show je la I ba ula le jan ya ga ju war ula le jan ru de na ka dau ba ukwa ban ya da ya ka na kita ki jing sniu namar ba kumba ong men ne ma ba ki dan ki briu ki ba om ithu ki ba shat bud dien ba na dien jengka ki kwa ban penyam ya ka te kata ko poru le I ba uje ula ya ram ya ka ju ban buri ya ka nau tau briu babun na dien jengka tang ba kata ka jingle jong uje pat ka ju kampat sngot thu ba balei ba ule baru kampat shania iru yu te ka wei kamit ru uje ule I ya ka ju ba kala ra ya kata ka suitcase jengka bat kala yat maroi bat ka abriu bat om tip ya no ka ab manoru tau briu mo nrei khlem don hire ba wan mi kata ka por te kumta kala pelengok ki uje balei ba ka ju kala le kumta Tiha ba phai pat show wuk inda I ba wuk udah tristam shisha ba pli hadukan ru tristam bat udah smart udah sting ru ban kilanman ban step untuk ban yo ka kot ka khia ka ba bha bar ru ban biang kata kamet ka phat ban long kum ta waktor bar ula puleru shphang kita ki jing pen tebit lani ki skills mo bar kita ki rukom kumno ban long ban tebit ban le ki action ki film lani ki series tiha ka ju ka por lu I ba uje udang yele ban penjan ya ka ju namar bala sedang tray ke syok biet lani ke syok jing ye ju baru la sedang ban khuslai te ba sedang ke syok jing ye ke syok biet te ke jing khuslai ru ka sedang ne kumno phi ong parlok te haba kala le chino ru ola le bet ban bud dien ke nyaka ban ong ban pet yok baje ye ke nyaka te kata ka jing le jong je kala pelong ya ka ju bakan syani no sendan hu baru tat hadu ba ka poi ka por ba ki pet phlim lang bat bam popcorn lang baru syok jing it lang tang ba kadon pat ka wei ka ba penlengo yo je ba balei ba haman ka sngi palei ka ju ka lej up bru bet ha kata ka jaka ka taru ka dei pormin tang ba umju don pat bawan mi ma ha ba ka lej up hak ta ka jaka ru te ma u pat umon ba yo ba kani ka bru kolong siting kli ne ka siting min ma namar ba balei siting min ka set lej seta sejaka tang ba ma uru ula sngot thaj ru ban kelin ne ban ong ban sngo hiru ma namar ba ka dei ka bru kampat dai thu ba te ula snap si por arpor Tiha kawai ke sngi le I ba wuk ula ya lat ban ak hakata kawai ke series ba ya show ma ba ulong kum utau bodyguard jong to aktor tang ba komik pat ba wuk ula baklai ke script ban long kum ugat ba hakajaka ba unyada yo bos jungu ula kum long penban mu utau aktor ba ula show lun pelonye kita gikang te uta pat umeng aktor am uklem yo shu kan ban show ita gikang
tiu sngau klap no ken bar ula dom yo wuk bar ru ula kwa ban be no yo den rei uta par directoram ula ya ro ya ka skill jong bung bar ru ula ong ba un sa ya ka rol ka ba khambyang shushu ya u ba un pen i ya ka sab jong u ken den rei uta par umenya aktoram u bishni na ken bar ula thnom yo tau director tang ba tau director pan u klem pet ngam yo ti hadin u director jengki ula ong ban shoot biang ya ka scene ka ba thma gen bar u director ula pha yo wuk ban aya ka dialog bat hang ta shi ternam ubuk ula aya ta dialog ka ba biang ba bat ru ka ba ka action ru ka ba best ba ma tikum ta kila ya ihun kin yu kita gi ba ya pen ru ti hadin ru anda ba la ailat yu bon ya shot ba kita gigang te ka skill karate jeng uru ka ba biang te tat hadu bagi ta ki fans ki ba i ya kata ka episode ka ba ubuk ma u don u ya shot te ki da ya ro bat ki da itenat hadu kata kata tiada hang ni ubuk ulas sedang ban paunam bat sabun ru kita ki fans jeng u bat kedukan ke reina ru kala roy kala yo jing kerku ken lingba da wuk namarwa kidon ki fans ki basuan ban wandi sya khnang tang na ka daw jong u ken kata kedukan ti hang ni ngisung thu ba kata ka jing job jong u ma kata ka jing kiu jong u ka yarap ru ya kedukan jong ka reina ti hadin ketau director ru anda habau li bagi bebon ki fans ki ya support yo wuk haka action jong u te kumta u director ru ula kham ailat ba wuk undang yo banta ken ban khambun ban ak hakita ki episode ki ban wan ti hadin ru uwok ula yo ya kawai ka sin ban ak ba open shop bi ya ka samla jong tau main actor tang ba utau main actor pan ula dam shisha pan yo wok bar ru ula shot shisha hiru yo wok tang ba wok pan uklem de ere namar ba kidang ya ring film ma kata kapor da yo ile bale shisha ma ka kham da itanan ban ya ka ba shuaken tang ba kibriu kim tipat ba ka de ba shisha ken ba utau main actor u kanjat shisha yo wok ma ule shisha ya kata ka sin ken ti hang ni ru wok u ya sha khnang gen ya kita gi jing ya de namar ba ukwa ban kiu ha jing im namar ula ong te ba un tristam bar un ya sha gi jing ya ban poi sha ta ka thang ban kerkhu ya ka yeng gesam jong ti hadin ru kila ya mod ban kut no ya ka role jong wok ha ka ta ka series tang ba kibon ki fans be tana ya ka action jong ti kum tau director ula aisndon ya wok ba ulong ko mutau main gang ha ta ka series bat hang taru kanam jong wok kata ka jing tibet jong uru kala bathai kum bathai ka bom gen ba kita ki fans ki ibau tibet ken te dei namar ba wok ula paunam te ka reina kala rai ban long ka manager ken yu bat ru ban long rukum kata kanong le make up ma la ne ban ong rukum kata kanong sumar yu ken yo le se ukum man saw ha ka por ba wak film te wok ru ula pediang ya ka te ba phai pat show je le yu ibau la shim ya ka phone call bala call ha ka mobile jong wok te utau ba call ru udai boss gang ken ba kwa ban penyap ya ka ju bat hang ni hiru utau boss gang ula keli wok bau tau bos umot bau udai wok ken henry udai jeke te ula kali kin ba balai ba ka jo kadang imte hadu menta mane balai ba ka khlem sha pan yap shu ken tang ba uje par ula ong bau kwa ban tip iki buj bari jongka ken te utau bos ru ula ong ba ka biang lada ka long kumta te hang tai ru bos ula ong huje ba kadon kam yaki bakin ya keren la ne ban ya kandu ru te uje ru ula len da ka baka mask nang bakinam ithu kin yu wat hang ni ru kila ai khambun ya ka pisa ban pendep no kenya gaju tang ba hakata ka jing ya keren pat ki i bau je u kham shifting kumta hadu bau tau bos jing ki lo ong ba dei ban bud dien yu je namar ba kim da ishania ba yu namar ba udon kata ka min sim jing shifting namar ba uwok man shwa umlong re kumni tianda ba uje ula sngo thu ba kane ka kam ka long ba shirkhai kala on poi kata ka yap ki im te kum tau lamot ban le ikandu bar uwok ban kli kin u shapang kita ki jing jia ten rei anda balai kandu uje ula shukuli shwa ma na uwok bau kan mau ni em ya ki por ba men shwa nrei uwok pat kan mau e hire te ba kum ta uje ula sngu thu ba mantai hire ban yakren ba uwok shapang jong kita ki kam sneu le ki ki balaja namar ba kan mau e hite le kum do te hadin uje ula phen na ken nang ta te ba phai pat shu wok udon jing e ban ak ki sin ki balong romantik namar nang ban dialog e ki dialog ki balong romantik bat ban pen i ya ka jing i ru nang namar ba yala de judan samla ka jing em te don experience e hiru takada ushem jing ya ka taru te ba kum ta ba ushem jing te ulap ha ya rap ken ya karena bakani hikai u ba unle kumno te makaru kala hikai ken u bat kala ong ru u ba undai ban pen ha ka dur khman jong kata ka aktras bat sa ong ken ba kata ka aktras kalong ba bhabriu ka ba itenan baru iet ken ka te tang kum ta hiru kata ka jing sngau jong u kala banwan te anda ba wok ulale shisha kumta kumba phak arena te kumta kala long kata kasin ka balong romantik ken bat ru ulala ken ban dialog kita ki dialog ki balong romantik te anda ba ta director ru ulai i kata ka jing tibet jong wok te kumta ulai ro ken
tang bahadian pat karena ka bena ba kidan ba ong ba wok ulado ia kata ka aktris por ba shoot ia ka series te maka pat kaladam namar ba kala sedang bendan jing iet kenyu te ban pentandano ia kata ka jingdom jong karena kumta wok ulayalam kai ken ia ka ban ikibahieng jongka ban penpengan no ken ia kata ka jing khuslai bat kata ka sngiru ka baki yelet kai ka hap ha ka sngi pale te kumbang itip ba ha ka sngi pale ka dei ka sngi abriu jong gaju te ha kata ka miet kat ba kadang abriu tang ba omdan hire bawan te sipang hang ta uje ulalet banyak keren bat ka da ka bau ong bau tau briu ba ka sat am ude unang penyap briu bat ula ruban penyap yaka namar badan ba pha ye tau briu ba unle ya kata kin penyap yaka ten rei kam ngen ya kata haba kam ngen te u je ula thok no ken haka da ka bau ong ba ma u ude pulit la ne tau spy bala pha ye u ba un spy yaka klem da kata ka jing tip jongka na ka benta ban yada yaka nau tau nang penyap te makaru kalanget kin yu ma anda baul ong gumta pada kata ka por uje ula grup kin yaka namar baula dan jing ye yaka baru ula dan kata ka jing ngau yaka ten rei kata ka por kat ba kinang ya grup utau bos ula spy kin yaki leng bara ki kamera ma kumta ula bitar bau yo i bau je bau long kum utau nong set kala baru utau ba shubam e kata pisa jongki te kumta utau bos ula kontak ya kita ki saungut kita ki hitman ki ba usat kontak ma ban pha pan yap briu kin yaki bar ula ong ru bat ru ula pha artat rumah kita ki briu kita ki hitman ban penyap sundan ya kaju bat yo je ru kumju henrei utau bos pat umtip ken ba kita ki hitman nam ki de ru ki briu jong wok ki bayat trei kam lang bat u ken bat wok ru ula sat stiu ken ya kita ki briu tang ba ngim tip pat mo kini ki briu ken penyap ne am sisa pat ya kaju pat yo je tang ba ngin ya pet syakman kan long kumno ken ka story te ba phai pat show wok urang enjoy ba ma bat kita ki bahieng hasam jong ka reina tadon bah kata ka jing moja ma te anda haba kila phai pat sieng te utau slap ula bom bah bat hang taru ka surjing ruai ru kalami na ka radio ka balong kaju ka bau yo asngau ha ka sen banangkong ha ka por ba ka film ka sedang ma ha ka por ba upen yap briu gen bat kita ki briu ki ba yat na kata ka surok ru ki ba yatan nya kita ki suitcase jongki bat utau slap ru bahab ru kalong bet thikum ha kata ka por ba rim gen ha kata ka sen ka banangkong ti hang ni ken ke memori jong u wok ru kelas dang ban phai biang ken bat ru las dang bru ban kan mau yiki por baladam bat ke eru ke bala ju ti hadin u wok ulami na kata ka kali bat ru lalet no shiyeng ken bat ula rung sepo kata ka kamera ba special jong ma bat ulai i ba la poi ki dur bau tau bos upha man penyap ya kaju bat yau je ti onna ba wok ulai i ya ka dur jong je hang tau las dang ban kan mau ru ya uje ba udai to somla ubau ya kendu hakapor baki ya somlang haka jaka sompat ba udai ru utohi bawan shi hospital ti hadin ru ma uwok ulai i ya uje ba ulalek yalam ya kaju syakata ka wei ka kamera te kum tau wut uwok ru ulariam kum ba riam hitman ma hakipor menshwa ba ulalek kin syakata ka kali jengu ba ulalek wut syakata ka jakaru ti anda ba uwok ulapoi hakata ka yeng uje ulai yale ban khanglat yu henry uje pat umla ban yele bat wok namar ba wok udai bat tebit no udan ya kata martial art skill te umla ken uje bat u ti anda ba wok ula rong sepo ula mai ken ya kaju namar ba ula batha ya ka bakam dei ban mi perthai henrei maka pat kami ben henrei maka pat haba ka i ba umwan mi lane ban wan ya kendu bat ka hakata ka jaka ba bu te maka ru ka hap hiban mi te seperthai long kaleng a ka pisaken ti hangne pat uje umpat sengothu ken kini ki bru ki krenayu ken wat ma phi mangaru ma ki fans ki bapet hangne ngim pat sngothu ke e ke bakini ki bru ki ya kren ne tang bangin sapet hangne hiru sundan ma bangin ya shaino ke e ke ba ka jing ya dei jong wok bat kaju ti hangne wok ulapan shayo je daga bau ong ba ma u udei ubriu basu akum uta unang panyap briu lani utau hitman balada ki rius new ki pha panyap u ma ukloi ban le ya kata ban yo pisagan tang ba ha ka jing shisha uwok uklem panyap shisha hiru ya ki briu henrei ushule ak kumto kumba panyap yaki da kaba shupen bit senam kai haki janjungu berkitiar ki bau pendan kamru kilang ki bakai sudagan te kita ki briu bau yo ordar ban panyap upelaj empat yaki ma baru uyarap yaki bakin pet syakawai perkajakala ni syakawai perkari baru uyarap pisa yaki berkata ke pisaru kabadai na kaba uyo na kita ki briu ken ban penyap ya kita ki briu ma kita ki badai ki victim baong da pareng kita ki ban ong ban penyap ya ki hendrei kata ka pisa ka ba uyo na kita ki bahaya yu wai pan ban kita hi ki briu bakin pet yap ken na kata ka jakala ne kilap ban pet syakawai ru ka jaka takadau ken ba
lada piken mau bah kabasdang ka film ikumba uwok upan yap breu gen Henry usuak bar utau breu bawan syem ya kata ka suitcase ru ubangim itu kata ka por hakaba menengkong Henry ude utahi ubreu ubalalai im da ka ba uwok upalaju naka jingyap balap hak penyap da kita gigang tementa ngangen ilas ngothu ba uwok ude ubreu babah bar umdei hire unang penyap breu te hangne ka juru kala kwa ban lait na kata ka jing syak penyap hakita gigang bat kala pha yarap yo wok tang ba ladau yarap yaka uhab ru ban yarap lang yo je namar ba maka bat uje kila yalongkum kita ki shiba iet ken namar ba kala iet yo je ma Henry wok bat tre ban yarap yo je namar ba uje ude bri uje tu ubam tre stam bat ru hangne u wok ulaang ba ukpa jung shat duai na banta jung bon long ubri wa tre stam ubabiang ka jinggim Henry pan ban uwok ulong kumne ma tre kata ken namar ba uwok uang ba kibun kidukan kibakwa nong tre namar ba lada u je ukwa shisha ban tre ula ban lek kita kidukan gen ban lek wat kam ma ban syong dukan ki briu te kata gor kom long ba uwok msngokwa ban yarab iki briu ki bam ler ken te anda ba u je ula ya sngaw ya kata ula sngaw si ken ban hang neru uwok long u ba ni isi iki briu ki bajai tu haga jing long senrang haga bom tre kalong ba klan rangen tin rei kata ka min stem sen e kadang don na wok wala ka tau pen e ru tang bau dong ong hiru ba ula ban yarap yaki bakin ya phet lang ban laj im ti hang ta hiru wok ula kol yo to bos gang bad ula ong yu ba an ya kendu bad u ha kata ka we ke building ka badon syakendong kata kanong ba jongki teu tau bos ru ula menjur ti ha shwa ba wok un lej sata teu la lej ya kendu shwa ya karena ban ong ban ai khu le khaddu ken ya ka bakam dei shu ban prakhat na ka ban ta jung u la ni shaphang jung u namar ka kam jung u kadon ga jingma balada maka kadon lang ban u te makaru kam ban se ka hab ban priang ya kata wat lada ka sngo siru tendah ba la mi nang tani yung jongka te kala bud den na den jung u da kata ka kali jongka te anda ba la poi hang ta lai i bau je ula dung ya ka ju da ka tari bad kala mi snam ban i kumba kala yap sndon ru tang ba ka dei tang ka palan jung u kam dei ka bale si syapat te hang taru je ula bread yo pen drive ban ai ha kita gigang ban pen i ba kalong kum kata ka sakhi ken bau lale kum ba kilap ha ken hu namar how tau pen drive am kot kum ka jingat jong kita gigang kidon kita gi sakhi ki balaburi syaphangi kam sniu jong ki ken ndai utau pen drive pan udai bakai ken am dei ba sisya te hadin ru uok ulami ken bat ru ulayale persya yau je ken ban ong ban syuak penyap ken yu ndai ki syule men le da ka badung da kitari kai bat ru syu pen mi snam kai ken kam dei ga ba sisya kum ba ong tekat ba kidang yale kendit kensan karena kalapoi bat kale i ya ke balajia bat kala penthut ru handrai ban light na kata ka basya kena saya karena ma hakita kigang ma kumba ki la ban kena ya karu ba makaru kala ban don keti tegi ke te wuk ule umno wuk ulale kumba itu kinyaka bat ujeru la syu aksho be yo wuk te handrai karena ka yarab yo wuk bat hakane ka por karena kamtip ba kata ka jing yesho yadat kare ke bakai handrai hakapat kemun ke badai sisyaken tang ba kila yabu hipat ya kata kadak long ba kadai ka plon jong wuk hibak yabu ya kata kadak mo lane kata ka poin ba anda la poi ha kata kadak lane kata ka poin kajukan press no do to remote ban hap kata ka senduk nar ken ke bahe ban pen i ba kila yap ken ba kata ka jing lentem lane kata ka jing hap jong kata ka senduk ban pen i ba kila yap ken handrei kim ya yap here namar kata ka senduk kalong thali sipo ken bat hang taru ban pen i ya kita gigang ba kata ka jing yap kalong ka basisya kila syu apen mi da karong kabadai ha kedua jong kasnam ka balong saw kum tu ban ilong kumba kita ki basya ban ha kata senduk kila yap sisyaken baru la play kin kata kasnam te anda ba kita ki gang kile i bala play snam te kum ta kila yangat bat kila yap het no sendon bat kila shimru yau to pen drive kai bom don e yang ta te hadin anda ba kita ki gang kila yap het la i ba uje bat kaju kila kedup i we kin da kata ka jing kemen jing kerman te ba phai pat syakarena berwuk ti hang ne wuk ula ong hakaba ma u bat ka te mi hap syu ban ong bakin yalang samla namar karta ba shisha jong u kala dei kumba sau san snam baka snam jong ka pat ka dei marsiteng ka snam jong u te maka pat ka ong u te toh ya kata an saya pet namar haka jing it te don kam hiru ban pet ya ka snam lane ya takarta ban hang ta hiru kala li onno yu sya kata ka jaka bau hap an pendam ya kata ka sin ban ong bon ak komu tau ganggen te andala poi ha kata ka jaka ma te kila ya pha ya wuk ban keren jing iet ken ya kata ka aktras ndrei wuk ula pen kelahi ya ka dialog la jong te
daga ba Ukraine hi kumni uong kumni kin ukwa ban I no yaki kam sniu jung u shedin bat menta ulakwa ban kelano nakata ka jing im jung u ka basniu shaka jing im ka babhagen baru ulakwa ban I hok ru ya ka briu ka ba I ju bat haba uong kumni ma uda pej ru shaka reina te bat kata ka jing ong ru ka dei yakaken balai ubug ula ringdur ya kane ka dialog ru kalong kumni kin namarada piken mau haswa kane ula yo ban akum u bos gangken te kamun ba wat hakaba shisharu ulakwa te ban kala wat hadu hakata ka seris ka bau shu akru kamun ba ulakwa ke ban kala ti wat hakata ka jingjia ka ba shisha ka jing im jing uru lalong kum tau hitman ne kum tau ganggen te hakata ka film ru lalong kum tau gang he te habau dialog hakata ka film am long kum bau dialog ru ya ka ba shisha te bau kwa ban kala shay ka jing im jing u wat am dai tang hakata ka film ru ndai ka jing im ka ba shisha jing u bau snau kum bau dei tau briu ba penyap briu le ne bale ikam sneu kadi katakin ka dialog jong uwukin tiandah baka reina ru kala snau ya kata ka jingkren jong uwuk kala snau iet palat baru kala snau kemen hun hiru namar baka singiam ma snau tanan in baka thauru ya kaken tewaru ta director ru la snau bang ya kata ka dialog jong uwuk kum tau labu ken ya ka kata ka series jong u bakan langsung don rukum kata ka ending le ne ka jingkut jong kata ka series te hadin kita kie bara la I ba wuk ula trebet hadukan jong ka reina ba ula I lut shisha ya kata ki kam ki barim jong u ki badan jingma hakata ka jing imbreu bat ki bahiyang sem jong ka reina ru ki la I ju kum tau persala jonggin bat nadu kata ka por ru wuk ula langsung don kum tau aktor ba pau nambha ula le ya ka kam aktor ru bat kum yu ula tre hadukan jong ka reina hadin ru wuk namar ba ula deu aktor bat bet ba pau nam la don ke bor ban khot briu sha ka kam ban ak film te ula khot lang yau jeken bon ak film lang bat u namar u I ba ka por ba ki shu ak ya sho kum to ma hakata ka por ba don kita gigang te hang ne ubuk u I ba jeru tebet ban aken te kum ta kele tre kam lang no sendon gen te kum ta rumah ngila poi shibakut jong gane ka film khublei shibun ngis kendu pan hagi series negi film ban sawan khublei shibun